ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ribhoi Youth Welfare Organization kabala Pynrem jur halo kajing syak kentat kidang supply bam hakapur election na Ribhoi district. Haukerwa bala pha daga seng u general secretary jang seng u ba Kenny Nongrum ulayat hu baga seng kala yo ujor na kidang supply bam kibla ujor syak seng halo kajing bam je jang ka office u deputy commissioner ni katanat penya election ban Ïohkam shwa syaki bri ki bana po ka them Ribhoi hendela IT pen ban syaki bana bal ka Ribhoi district. Ina kalian jang seng Ribhoi Youth Welfare Organization. Dian may layo ay kajing ujor na kaliang jong ki local supplier ki badig jong ka Ribhoi. Ki pa supply ya ka bam ha for election. Na kaliang jong gini ki supplier kila ujor sangi ba kila ki pentit ba nakapor sa kapor ha for election ki ju supply bam maki. Hendray kani ka kanti ka pamenta na kaliang jong DC lane gi badig pe ya ka ban supply ha for election kila ay ban ya ki banabat na district yung kwa banyo gerteng ya kita ki ba di na kabar district hendray ni Pynrem jur nomor ba kum ki break ban district Ribhoi ki dan ki supply ki bala ban sinti kum kita ki kam hendray ki ay ban ki banabar ba sa presto na gini ki singi bladet udang nyo ba batong baka Ribhoi ka di ka association district udang ni Devan Kantiu hendai la kumi kini ki kam ki barit bariaru la ai no ya ki banabar jang ka district kalong ka ik ba yurai penban ya ki nong shong ki badai hapo ka them Ribhoi ni na kaliang kaseng ni tentu ya ki badai pek ha ka board district bahkan simkhia halor kani ka phang ya ka ik ba na kaliang kaseng ru katawa ba ki dei ban ai ya ka ik chua ki badai ya ki bana lokal ki badai na ka district Ribhoi.